khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Dur khmat ba phuh samrkhie, phi tuh ïa dohnud jong nga. Phi suh thied kum lyer iwbih, ïa mynsiem phi wan pynkhih. Dur khmat ba phuh samrkhie, phi tuh ïa dohnud jong nga. Phi suh thied kum lyer iwbih, ïa mynsiem phi wan pynkhih. Uwei u tangshop ba paw ki phlim Pnar, u Bah Pyllait Mitre Lipon, uba la ju tip baroh kum u Sam, u la kylla long kum u mistri ban shna ïing ha kane ka jingkhang dam namar ka jingwan une u khñiang jingpang coronavirus kaba la ktah ruh ïa ka jylla bad ïa ka ri India baroh kawei. U Bah Pyllait Mitre Lipon uba la paw kum u tangshop ka dei hadien ba u la ak ïa ka phlim Da Theh Lut ha u snem 2010, ïa kaba la tip baroh kum u Sam. Hadien kata pat u la ak sa ïa ka phlim Chi Por Donhi, Neibynta i Maya, Thong Ïoh Nga, bad mynta pat u la ïoh ban ak sa ïa ka phlim Khasi kaba kyrteng Ka Pap, kaba la ïaid ka jingring dur haduh mynta. Hadien ba u Bah Pyllait Mitre u la jah shipor na ka kam ak phlim, u Nongsaiñ Hima u la hiar sha ka shnong Pynthor kaba u shong u sah, kaba jngai tang 7 kilometer na Jowai, lynti ban leit sha Amlarem, kaba hap ha West Jaintia Hills District, bad la lap ïa u ba u dang bun kam ban trei mistri ban shna ïing. Une u tangshop u la phla ba ka jingsangeh noh ka jong u ban ak phlim hadien ka Thong Ïoh Nga ka dei namar u sngewthuh ba um don jingïoh kaba biang. Hynrei mynta u la mih pyrthei biang ha ki kam ak phlim, ka dei namar u la ïohi ïa ki paidbah ki la sdang ban kyrshan, bad kane ka pynlong ïa u ban shim biang kum u tangshop ha ka phlim Khasi kaba kyrteng Ka Pap. Da theh lut aki, da theh lut aki, duha pha donhi, da theh lut aki, ha khap synran, wa hap laitluid. Khublei shibun Bah Pyllait Mitre ïa ka por ka jong phi. Baroh ki tip ïa phi kum Bah Sam. Te phi ïathuh ïa ngi kumno phi poi ha kane ka kam ak phlim. Ka jingsdang jong nga ban poi sha ka kam ak phlim ka long ba don iwei i hynmen jong nga ba sah lang bad i Kong Simi Roy Kongtiang. Te i ju ïathuh khana kein ba i ong ba i Kong Simi Roy don kam actor. Te nga shu kren kai da i hynmen jong nga, ong pyrshang kren dei ba ïoh mo. Te na kata ka jingsdang jong nga kein ba ki ïa khana i hynmen jong nga bad i Kong Simi. Te nangta nga pynithuh ïa i Kong Simi bad i Bormi. Ki sah hapoh Chutwakhu ha Jowai kein. Kato ka por dei ka phlim Da Theh Lut. Nga sngew ba ki ong ba don kam actor kata ka phlim kein. Te nga shu pyrshang ban kren ïa i hynmen jong nga. Ïa wari ha mynsiem da pynïoh ha ki. Ñiaw tang donhi te sep wat ka sngi. I leh wam chim pha ki dei wa khuid mynsiem. Sngewbha dei to khur ung noh cha dei. Da theh lut aki, da theh lut aki, duha pha donhi, da theh lut aki, ha khap synran. U snem katno phi kynmaw? U snem 2010. Hadien ba ngi la ïakynduh, nangta ki interview long tam mo ban ïa pynbeit ïa kata. U snem ba ngi pynleit trai 2010 hi. Por ba ngi shoot ka long ar bnai ei trai nangta. Haei phi shoot hi? Shoot sha Jowai long kine ki area jong ngi. Kumno long nangta ki bun ki jaka kiba kham itynnad long ta. Ka long ba kumta kein u briew ba la ïeit shisha ïa ka briew mo, te u dei ban don kata ka jingmut ban rai kut ban ïeit hok ïa kata beit. Ka long kumta kein ba u hap theh lut ba ïa kaei kaei kaba mut ban theh lut kein. Ka Balari ma ki shait khot actor film, dap lin mo. Ka shnong trai ngam tip ba tang ba ka sah ha Jowai. I long kumno ha to ka por ba phi ïa aklang to ka Nathehlut? I long kumta sngewtynnat hi ban ïa aklang, i long i briew ba kren briew, long i ba shalak long kumta mo. Ba ïarap ruh ha ka por ba ngi ang ïa ba nga ruh nga dang sdang ruh ka por mo. I ïarap ïa nga ban batai kumta kumta ban ïa share lang hi. I long ba sngewtynnat hi ban ïa. Ka shah jia hi. Namar mo bun ki ha ka jingim jong briew bun ki dei kiang mo. Ki ban khang re long kumta ha ka jingshisha ngi dei ban ïoh ïa kato ka thong ba ngi kwah hynrei ngi hap mad shuwa ïa kita ki jingeh ki. Ngi bah duh nangta bad u Sunday tu ba shah act film ha tu ruh ha ka Da Thehlut tu ruh u don Vicky. Ngi khot Vicky ha ka Da Thehlut. Ïa phi wa toh nga kreh o post office. Wa wan te percent wa heh bha. Te wa putip a. Chai wan. Deliver ki. Hoi khun na phi nga pyrtuit phi. Nga toh ka Pinky toh ai kam te. Toh ai kam te thaw pyrtuit ki. Te hoi tip ki te phone number phi. Sorry ngam chah u chano i number phone. Ïa krum phi ïa ini dei lai pho. Del ra. Smat. Excuse me, come on. Hey, please, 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 come on, please. Che wan ma ai u li tok li swat, che wan ma ai u li bai. Ïa u ïa dar pa wa pit ki hei wan ma ai em pok kat ni. Che wan ma pit u lai pa ka li sangka ma ai. Kumta hi ka Da Thehlut wan de ka nga sngew ba ka ïaid bha hi trai ba sngap khubor jong ki paidbah ke. Naduh ka Da Thehlut te ka chipor don hi ne bynta mia ka bad ka thong jong nga ka dei jong ba director jong ngi Kong Simi Khongtiang. Te dang don sa kiwei kiwei ruh ki director kiba nga shim bynta. Kato chipor don hi snem katno? Chipor don hi tang ngam kynmaw snem trai long kumta 13 14. Na ka chipor don hi ka long ba long ka actress ka long tomboy te kumto nangta ka ïoh khun na ita long sha beiñ long kumta mo shipang. Hadien nangta ka wan poi wan sah lang bad nga ha ka film ngai. Te sha ri lang ïa ita i khun bad ita i actress ruh. To, thiah noh. Ïa ïun ka mustard. Thiah. Te jan ka shipor donhi phi ong sa kaei? Ka Nei Bynta i Maya. Kata pat ka dei ka khana sor kaei, Nei Bynta i Maya? Kata ruh dei ka love story. Te ka thong jong nga snem katno, kynmaw? Thong jong nga te trai u snem 2018, 2017, 17, 18. Te balei pat phi slem ban wan pat sha ka thong jong nga, barabor phi la jah to ka por. Katno snem phi jah to ka por sha ban wan? Hadien 4 snem ne, kumta 4, 5 snem hi trai. Balei phi jah noh? Hata ka por. Te long kumta kein, shisien rai te nga la rai mo ba ngan ym act film shuh namar ba ka long duna ki jingïoh sa kawei ruh ki kam, kamai act film long kam da lah ban kyrshan mo haduh katta katta. Te sa kawei ruh nga dang, nga shait duwai mo ïa U Blei, nga sa pynkiew mo ïa ngi namar ba kane ka kam act film jong ngi dei ka jingshngaiñ jong ngi, hynrei ka jingduna ban long ka kam ban kamai jakpoh ka long kaba eh te ïa ngi ban bam, ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi kein. Te hadien nangta ba nga ïohsngew ba ong, mynta nga sngewthuh ba kine ki kam act film ki la kham kiew mo. Te nga don kata ka jingkmen kein. Te nangta bad hadien katto katne bnai nga ïoh phone na i Kong Simi. I ong ba da Mitre te dang don sa kawei ka story mo. Te nga ong da ban leit kum ha ki por mynshuwa te ym lah re namar ba ym hap mo bad ka jinglut bad ka jingïoh ruh. Sa ki jaiñ ruh ngi hap pynbiang hi. Te sa ka dor ki ai baino sngi kumto long i shem jingeh te. Te hadien nangta ngi ïakren ïakren ong ba mynta ba la pynkiew mo, la kham pher ka ki film Khasi Pnar jong ngi. Te nga ong to biang lada dei ba la kumta te nga sngewkmen shibun namar ba baroh shi katta ruh nga khmih lynti hi ba kane ka kam act film jong ngi ba kan kiew mo. Bad lyngba ka jingkyrshan jong ngi paidbah. Te i Kong Simi ong, oh, to biang da long kumta te biang. Te hadien nangta ngi ïa pynbeit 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 te ka long hi ba ngi ïa leh. Dei lang chirup wei buit wei bor. Chirup ki twai u ngam ïallu hei te em ki mukordor. To sdu to ïa abla kynrad to pynïu ka luti ka la. Tu ha chiteng ham e u kut, cha ka thong poi ka wada mu. Ka Regina Lamo. Ki bun, ki don ruh ki paralok jong i kiba ïa shim bynta lang to ïa ba ngam kynmaw kata. Ki biang ki long kajuh hi namar ba ki long frank te. Long ba ïa sngewtynnat ban ïa khana, ban ïa trei lang, ban ïa act lang, ka long kham suk te ïa nga ruh ba ban act lang bad i. Kaei ka jingmut ka thong ïong nga? Ka thong ïong nga ka jingmut namar ba ha kato ka story mo nga long nongkyndong to, namar ba ka don kata ka sap ha nga ban rwai ban siaw. Te na kata ka daw ki ai kyrteng ka thong jong nga bad hadien ba ka sa kawei ruh ba long ka musical film mo. Te kata ka thong jong nga namar ba ai ïaid pyrshang shi pyrshang ban leh kine ki jingrwai ban rwai ban tem. Te haduh ba la poi sa kata ka thong kein ban jop ïa kata ka thong. Ba la angnud. Hato ka thong ïong nga ngi i ba kylli kynthei da ka shithi. Pha nga. Hynrei ha juk mynta ba da kam don shuh ba to ka por. Phi la mad ha jingim jong phi ba phin pat kylli ïa kynthei da shithi? Mynshuwa la mad. Bym pat don phone ba nga por ba nga sdang long kumta dang kylli da ki shithi kein. Sa kawei ruh bad ka shim por te ban reply pat namar ba. Cho, cho. Eh, ne. Thoh da une u ïoh Khasi, 60 chaneiñ. Oh, oh. Ha. Thoh itu. Ngam be na u thoh. Kwam buh dak du mai bul thnga mi. Thoh tu. Come on, thoh. Thoh nga ong nong. Ïang pyrkhat ah. Oh, thoh der kong ïeit. Ïang pyrkhat shuwa. Oh, da ba dei kmen. Hawa ïoh kam ngani ka lad u thoh shithi shaphra. Nga ïa ngani shithi u chem ngai pha hapyrdi i chai nang. Chirup. Wei kyrkhu kyrdoh u Kynrad na jrong. Kham suk pat kali kynthei da ka shithi ne kham suk pat kali mynta mobile, Facebook, WhatsApp. Kaei ka jingïapher khlem batai. Ka jingïapher da bun ka jingïapher namar ba ka shithi ka long ha ka jingsngewthuh jong nga ka shithi ka long kham khia ka jingmut namar ba ka jingthoh mo. Te ka phone long kumta ngi lah ban kren kano katba ngi kren long ngi lah ban kren. Ka long kumno kane ka film ngi, ka dei ka film ba nyngkong em jong phi ban poi ha Bijou Cinema? Ah, ka dei ka film nyngkong. Ka long kumno por ba phi dei phi poi ha Bijou ke, kaei ka jingïohi jong phi ki paidbah? Nga dap da ka jingsngewkmen ngan ba ki paidbah ki la kyrshan bha long kumta kyrshan ïa nga bad ïa ngi lang baroh hi ba shim bynta lang to. Bad nga kwah ban ai khublei ruh ïa ki paidbah ba bad ngan kyrpad ruh ïa ki ba kin nang ïa kyrshan shuh ïa ngi mo ba ngin nang lah ban nang ïaid. Te mynta hadien ka thong ïa nga phi jah noh. Balei phi jah noh, phim ïoh project shuh ne phi la thait ban film ne kumno? Em, la mut ban shong thait. Tang ba kumta kein ka jinglong jingmut jong u briew bad kita ki kam ïadei mo. Hynrei ka long kumta ka jingkynduh lynti mo. Ba nga sngew ba ka long kam jynjar te ban pyndap pynbiang mo. Te hadien pat nga pyrkhat ba kane ka lockdown ruh ka long kumne jynjar. Te nga nang pyrshang nga nang pyrkhat ma leh kumno. Ta ngan shim bynta ba sa kawei ruh ba nga sngewkmen namar ba dei ka film Khasi nga ta na baroh shi katto nga la ak film Pnar te film Khasi ngam pat ju ak. Ngan pyrshang ne kawei dei ba long ma. Ïa kren ba ki to. Te ngi ïa. Kaei ka film ba phi ong ta ka film Khasi? Teng ïa ka film. Kata ka film ba ban leh ka dei ka pap ba director ba direct ba ki ka. Kumno ba kit i poi kynmaw ïa phi? Long kumta ba ngi shait lehkai PUBG mo to. Por ba lockdown te boring ma ban shong ai kumto. Te ba kit ngi ïakynduh ma kumto ngi ïakynduh te ba kit ong balei ma ba sam phim ju ak film shuh no. La thait phi long ba kumta ka ïew ba duna ïew ma. Sa ba kane ka lockdown long kumta ka. Oh da phi treh te shu. Long ma ba ngan kren ïa phi long. Te ïathuh kein ba i donkam i kwah ban leh kumta kumta bad nangta i kwah ban khot ïa nga kein. Oh to biang. Nga dang kylli da dei film Pnar nga dang nga hap pyrkhat ngan leh de ngam leh mo. Te nangta ba kit long em ka dei ka film Khasi. Oh to biang namar ba ka film Khasi ngam ju ak. Te nga kwah hi ban ak kawei long kumno da dei ba paidbah ki kyrshan ne ki itynnad mo. Nga shu kwah ban pyrshang kawei. Te mynta hadien ba la phi la ak i la pynlait ka jingrwai jong phi ka pap ka long kumno ha ka YouTube? Ka long kumta ka kham hit hi dang na haduh katta. Ym da pat. Khmat ba phuh samrkhie, phi tuh ïa dohnud jong nga. Phi suh thied kum lyer iwbih, ïa mynsiem phi wan pynkhih. Khmat ba phuh samrkhie, phi tuh ïa dohnud jong nga. Phi suh thied kum lyer iwbih, ïa mynsiem phi wan pynkhih. I dur jemnud ba i balei. Kum phi ngam shim ha kane ka pyrthei. Khyrdop jingïeit phi wan ban tip dei tang ïa phi nga rai ban ïeit. Ah, dur khmat ba lui lui bad ba phylla. Dur pha briew kum puri, Blei wat pynlyngnga. Ah, dur khmat ba lui lui bad ba phylla. Te ka phi ïoh mynta ba kiwei actors ba dang thymmai. Kaei ka jinglap jong phi, ki biang ne em to share? Oh, ki biang. Ki biang. Ki long ki khynnah kiba sngewtynnat suda ban ïa trei lang kan. Haba phi sah hangne shnong haduh shane hapoh Pynthor, Jowai mo. Kumno phi poi ban leit ban shooting, pat kam ktah ïa phi? Em, kam ktah re namar ba ka long ka kam hi te kata ruh mo. Ngi hap ka long ka kam ban kamai ban kajih. Da dei ba ka long, mut da dei ba long free ne leit free ne ym lah ne namar ba ka jngai te mo hap sah shaduh lai taïew shi bnai nangta. Em, pat dep shoot namar ba ngi dep tang ïa kato ka jingrwai hi, pat ngi la dep pynlait. Te ngi mut ban shoot biang ha ka ban sdang ban ak ïa ka story kan. Naduh 30 tarik mynta u bnai October. Te phi khmih lynti mynta ka film Khasi ka long kumno, ka ïapher ne em ban ha ka ktien Pnar? Okay, ïapher bha, shibun ïapher. Namar ba sa kawei ruh nga, ka long ka jingeh ïa nga te ba ngan kren Khasi namar ba bym blen ban kren Khasi mo. Te dang pyrshang kata nga la ong nang pyrshang ban ak iwei film Khasi long. Te dei ba ki paidbah ki kyrshan. Ha kane ka lockdown ïa trei ha ïing beit namar ba leit shaei shaei ruh ym ïoh mo, baroh ki shnong ki briew ki la khang lut ban shah ban bar shnong ban tam tam. Trei kam ïing beit. Kam ïing kum kiei? Trei kam ïing long mistri. Mistri. Ba trei ha ïing. Phi dei uwei actor ba la paw Khasi Jaiñtia. Shu phi leit sha ïew sha hat, ki don em ki briew kiba kren ïa phi, ïa ong? Ki don, ki bun ba kren. Lada don ba khot biang ïa phi, phi dang leit, phi ong ba thait phi leit kumno? Long kumta kein da. Dei ba la sngewtynnat long kumta leit beit, balei bym leit. Ka shong beit ha ka dor, ka shong beit long, la ka biang ka. Ha ka dor, da biang ka dor te leit mo. Namar ba kane ka kham pher khyndiat namar ba ym dei kumba mynshuwa kum ki da thait ka bai nong sngi ruh ka dang rit mo long kumta. Te sa kawei ruh ngam ong hi re kata namar ba nga ruh nga dang sdang. Mano hi mo ba kwah ban nalor ba dang sdang, kwah ka dor ba biang long kumta. Te ba mynta pat te dang shong ha ka dor ki lah ban siew ka dor ba biang te lah ban ak. Suggestion nga kwah ban ai khublei ïa phi ki paidbah namar ba phi la kyrshan ba phi la ïarap ïa ngi ïa kato ka music video jong ngi jong ka film Ka Pap ba director i Bah Kit. Bad nga kyrpad ruh ïa phi ba nang ïaid kyrshan ïa ngi ha kine ki sngi ki ban sa wan. Namar ba da ka jingkyrshan jong phi ngi lah ban jam shakhmat mo, ngi lah ban ïoh ïa kita ki ka thong ba ngi angnud. Te nga kyrpad ïa phi paidbah ba nang ïaid kyrshan ïa ngi nangne shakhmat. Khublei shibun. Ïa wari ha mynsiem da pynïoh ha ki. Ñiaw tang don hi te sep wat ka sngi. I leh wam chim pha ki dei wa khuid mynsiem. Sngewbha dei to kyrung noh chadei. Da theh lut a ki, da theh lut a ki. Du haba donhi, da theh lut a ki. Ha khap synran wa hap laitluid. Ngi ïoh ïoh pa sngewbha iwa khoi luti sngewbha. La hei ïong bru ne la hei tyrma, lut por lut sngi wow pyrkhat ïa pha. Hapoh